Pi baro agane ka singa ka kerteng jong try punong pem ching Jesus Christ. Na pendap ka graduations ka jong hawar zakat kandai na Sinot College. Wa ya preng jong kani ka por aka bangadang le ka graduation na yo benta ban let ban le ban hikai kung substitute teacher po Saint Xavier School hapo pulo but kani ka benta ka bangi kendo i bubun ki brew ki basdang ban pen i yang ai ka lenti ki babun ki banganga de banyat. Oi kamtam ki don ki brew ki bam chupoi perkhat yang abang ade u Presbyterian ki jo ai nga idi brother pi pulih hang ni hantai andre ngajo pen pau yaki bang ade u we na ka ko bang Presbyterian ka ko por ban dan sit ban pulih pastor di kum tanga ya ki por bang lapan de graduation sang waja ka kandai aka por bang adang le ka ngadang apli ka results ngayo ya ka khot ya jing khot na po school ban penyerap school ko mo substitute teacher aga jaka su kinoi kai po school kum tanga le baga de ru school ka bang e bala hikai yang kum no ban he ban san ban tho ban pulih kum tanga ngakwa ban siu kaliang na ka bali yarap ya kinoi kai school kum tanga le but dia kena kapor ublay udan ni tampla ka manule na marhatin sans nem bang akhlem le benung school na maba nampa banyo snowy ki priban ong nga bani puli padar la ni bani rung apa barang kat kumta akne ka snem ngale rung na ka jingmut ba ngan i ublay ngan grand sigaway sa kang iba ngadon hapreng ka sim ka jong akam tamban pesngot hu i priban ka tin ka jong blay ndre ha kapor ka bangana hikai ka school awar jaka kandai ublay lo don na ka jong ka benta la don ka jing exchange ki principal hapo school but kumta ini way na ki principal bat mai ba school ila ilong ko kami yang i keren sibun ki but ning kong idang mut yang bang adeu Catholic kumta i keren sa pagi ki po balang bar kumta yo nga pidai na brother ngong amam deu brother dengan dang kumu bang alit ban pendap ki puli pastor ka jonga dang ala yo ek rozats kumta ngan salit ban puli pastor andre kajing yo i jong i yong yo i phe ngai i kum phi ha pa ban long padar la ni ban long ling do ngoi i andre ki jing kumu jonga ka long tang mga kwa ban long pastor po balang pasbin na ka por Nai kum ta malaka por ka bangadang hikai school ngaju ya kendo ini sister ngaju ya penyakran ya perlu jemut badeh kan ka por bang sa song thu e kijing kai ba bon jong ka bang Catholic ya ke iki kijing kai ke bang yang persa e kijing khot jong ya u po pa ba khu dan ka jing le jong ya sa jing sakramen jing penyesu ya ka yu Chris bang song thu bo de jisu ba don chi sa po ka yu Chris kani barok ka wan sa shi sin ka jing song thu apo ka jing mut jonga da ka jing kren ba ini sister ki ba bon ki iki bala pen sa yong nga kalawan apo ka jing mut jonga ban pen song thu ba ka iki ba ka balang Catholic ka hikai ngayo ihang no kani ka balang Catholic ka balang solon sar ngani ka balang ka bayeng hapo ka jing kai jong ki apostle kayeng hapo ka iki ka bo jisu labo na do ka singi ka bo dang don hakani ka slap rothai